Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Kajing dawa penbet ke reservation policy kamlong namar hap ken jingken ong ubak prestun tensong usembut menteri rang bak kajela ubak prestun tensong ula ong baka Sarkar Meghalaya Democratic Alliance MDE2 kan simkie ban penbet halor kajing penteri kami ka roster system hendrai halor ka reservation policy kane ka Sarkar kan emtre ban kata AA habaya keren mat kilat pathai kubor ubak prestun tensong ula ong halor ka roster ngila de ban yasyong ban bishar bat batai bha haka jingyalang ki ken hun menteri haka jingyalang ka MDA bat haka all party meeting bat habala bishar lasung thu baka jing pentrai kami ka roster kan long nadu baka ying bishar kala ay ka jing betha bangin yaket kum ka percentage halor ka jing dawa ka WPP uba prestun ula ong ka WPP ka dawa ban sim ya ka jing bun breu namar kipat khasi janti ki khambun ban ya kipat garo bat ka de ka jing hisya bat ngiru ngiong bakade henry pin hap ken jing ken namar ka jing putha ka ying bishar Supreme Court ka ong bahapo 100% nakata kadaw nakalian jungi ngi haban perkhat ya kata lasya ngin ong balik se ngin kentu ki khasi jantie bat nagaro ngin penhiar ka ka ban mi nakata namar bangi hap perkhat ru ya kamat ban mi naka judicial kan longkumno ngasngau bakane ka reservation policy bala thau da kinong yang lamba mensua ya menta ngin omla ban kata yo ngi du no hadin yo ngi babe kala pat junom la junom kum kajat benru khasi janti kum bangi long menta kan bha bangin pechwa tange ka rosta laban rap ubak prestun ula banjur baka Sarkar MDA kan penlej jing mud bha menta ya ka jing pentrai kam ya ka roster system bad dena kan ka daw baka Sarkar kala deban khot ya ka jing yalang ka MDA bat ka all party meeting bat hakini kisgi banwan ngin khot saya ka jingyalang ki breu bandon benta ban pensai ban pensuthu halor ka roster system ka WPP ka dawa ban bicar ya ka reservation policy kumbakalong ya kan ngimla ban ya keren AA halor kamat hendrai ngin simbechwa ya ka roster system laban rap syu ubak prestun